Na Rympei U Hynñiewtrep, channel nabynta ki paidbah, Bri U Hynñiewtrep. Kajing yakhi ki paidbah Nepal kelap penha yaki hek sarkar ha kategori bakan thup yo kepi oli myntri baroh hendrei kamut tangkata batla saprang ki social media baki paidbah jong kategori ki la ya sho ya thap ru ya u Vishnu podal ubade myntri tanat pisa jong sarkar Nepal ka video kala saprang state ha ka balayo I ya wei u Bri U ba hair state bha baru bala shah be Thang ha ki paidbah balayo I badan ki bayo ban kynjat ya u na jingshong badan ki batham katba udang phet rieh yaladi bat na ki lat khubor la thu bau tei u basha kynjat u de u Vishnu podal kinong ya ki paidbah ki la yo ru ban rung sha ka parliament jong kategori hakaba ki la thang ingkhong ya kategori ing dorbar menta kasni ong khubor daki bons pa ngot ki la yo ban rung sha ka parliament jong kari bar ki la thang ingkhong ya ka yeng dorbar ong u ikram giri ubade nongkren jong ka parliament secretariat upat ba kategori ula thang ingkhong ru ya ka yeng u KP Sharma oli myntri baroh jong ka Nepal bat sa Shibun ki yeng jong kinong yalam san perthai bat hadin bala weng ya ka jingkhang ya ki social media ka jing ya ki kala nang he ban persha ya ka jing damsap jong ka ni ka sarkar ha Nepal la ya tho ba paidlang u ba bon ba ula lektur sha ka yeng sa jong u oli habal kot hakaba ki pan jingsha ya ka jingsha set yap ki ar phongut nen kasngi nengkong bat kum ka jings ngo bitar ki la thang ingkhong ya ka yeng sa jong u oli ki dan bon ba ki yeng ki la sha thang ki ba ki shong ki sa ki nong yalam san perthai bat ki te ki kan thop ya ka yeng jong u sher bahadur deuba unong yalam ka Nepali Congress u Ram Chandra Pode Presiden u Ramesh Lekhak Menteri Kampo Yeng baru Pushpa Kamal Dahal Paranchan no yalam riang persha ong ka khubor la thang ru ika school jong ka tanga jong arzu dio barana ubre menteri bari jong ka Nepal